ki khubor ka Batesi TV lawan ra ashapi tak net footage ordar mapi nginwan ra mangi hakhir dob yeng jongpi Ka Sarkar Jilla Lingba ka Office Bapentrai Kam ki Integrated Child Development Scheme Lingba ki Office Jongki Child Development Project Officer ICDS Project kala pha daga jing tho shiki break badan jing tuna ki department bakin je tang ka wei na pedeng ki artli ki scheme banyo jing mentoi kumba julong baro shikata ki break ki baduna ki department ki juyo jing mentoi Lingba ka Chief Minister Social Assistance Scheme kabasan spa tingka shi benai bat kawai pat kadai ya kepada tip kum ka unemployment allowance kabadai ka scheme ka office jong ka social welfare kabalong shi hajar tingka President jong ka Khasi Disabilities Association uba Starwin Kharjana hagajing ekran bat kilat pathai khubor ulong menta ka sarkar ka laptha banje tang ka wei niki artli ki scheme Shushu ulong kat kum ka shithi bala pha da ka Child Development Project Officer ICDS project ya kabala penpau lang ki kerteng jong ki nong yo penta pementa kimla asyu ban yo bon tli ki scheme henrai kin hab ban je tang ka wei ban lor kata la ai poru bakin pendap ya ki kerteng hadu ka khat phra tarik unai leber arhajar arpuar ka sarkar ya baro kibri judunar konmet ka ai bai bam na ka Chief Minister Social Assistant sanspa tingka sibnai bat ya kibri judunar konmet ki juyo ro ya ka unemployment alawan kata si hajar si benai na po district social welfare te menta kila ka office child development project officer na baro ki block beper po jelaman ha kila ai dak si yang i kibri juduna do kan met jit mapi pila lada pi chim ya kan ka Chief Minister Pindu na ya ka unemployment alawan kabasi ya ka sibnai lada pi jit ka wei na kita te kata kawan ra ka jing yang i kibri juduna do kan met te si hajal tengka sibnai bro kata ru nyempat im kadang long tang lai bau tengka sisni te ladang inyo lang bro alteli kadang long khatsan spa sibnai te menta ka sarkar kawan ra dakane ikalat ba kumno ba kibri juduna ka penpoi de city sabaro ki bri juduna kumen bakin jit kawai na ki te kani kawai ki city ka ba ngiyo na po ka bagpha na po ICDS miliam ba kalap hajit yi kawai naki kani ka ba yo na mau plang kila tholut ya kilis kita ki ba hapo bolong plang bakin wan report syaki hapo khar patrik lada kimla ban wan report ngin penduk no ya ki bro atli sendan te kata ka jing berngen joki te le se kani ka jing le jong ka sarkar bakam sya syu ban ailang yangi kumbangi di ban yo kakta sibun yangi kibri juduna kan dan namar ba kumno ngin im tang sanspa lane kumno ngin im tang siajar kata ngin habjit ka wei kawan ra ka jing hane ha bayadai ba kani ni ladon ka jing mut bangin lumlang ye kini ki seng bro khot ki biya don bentalang bangin sim ya karai ba kai ka bagi di ban le ban perseu chak i bor ki bahalor pi si hajar tingka ka ai tang ye kibri juduna khonmet ki bla pendep ya kelas 10 te kemut ki bampas kelas 10 ki bampat pas ya kelas 10 kemut kin hab yo betang sanspa kemut ki bla adep pendep ya kelas 10 pende ki yo ru ya ka si hajar nadu baki pas metrik hadu saufu alsnem kerta namar kibri juduna ki kut kerta yo kam saufu alsnem te halor kata te nagaliang jongi kemut ke jimut jong sarkar kong balada kini kimpat yo kam kin chim tangni si hajar hadin dala yo hadin ba kelakut no kereta yo kam jongi ngin hapai biang sakate sanspa ngin yo stang sanspa kamut ketu ke jing pule jongi ke jing pelut jongi ha jing pule kamut kam dondori kamut tang bai bania khen tang ke jing pelut jongi ha ka banginang pule ha kereta menta kereta jongi la dai lai phau ngin up stang khat arsnem ban ni yo nim yo kam tengi hapar khat lupa ya ka lawi hei lada ka sarkar kan penhe no kata te kemut ngila kham sumentoi hindai kei ka bangi dawa na du ka sarkar du ka taru ban penhe ru hindai kadang sngap jar hadu menta ha ka ji sisa nadu ka snem ar hajar khatsan ngila penskeu sarkar ba la kumno ka dewan ai lai hajar sibnai
na ka menta ka unemployment alawan te menta ngili keren lang ringkat bagi neki seng ki biya don bentalang la kumno ka sarkar ka dewan penkiu ya ka unemployment alawan na ka 6,000 syakalai hajar taka na ka menta ki beri beda judul akhlak ki bela pendep ya kelas 10 chaneng